Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Sniawbhalang Dhar u la pynshai ba um pat ju ai pisa ïa ka seng Hynñiewtrep National Liberation Council, namar ka dei ka seng kaba la shah kheiñ be-aiñ ha ka sorkar India, hynrei kine baroh ki dei tang ki jingkynnoh ban pynthohbria ïa u. Haba ïakren bad ki nonglum khubor ha ka jaka sah jong u ha Shillong mynta ka sngi U Blei, u Bah Sniawbhalang u la ong ba u la dei ban pynshai ha kine ki sngi, hynrei namar u don shabar ka jylla, kumta mynta ka sngi u la hap ban pynshai ïa kane ka jingkynnoh, khnang ba ki paidbah ka jylla kin ïoh ïa ka jingshai. Halor ka jingdawa ki seng liang pyrshah ban hiar shuki na ka kam Symbud Myntri Rangbah halor kane ka jingkynnoh, u Bah Sniawbhalang u la ong ba ki liang pyrshah kin pyrshah beit, hynrei ma u un ym hiar shuki, namar u khlem leh ïa kano kano kaba bakla, namar un nang bteng ban long kum u Symbud Myntri Rangbah na ka bynta ban shakri ïa ki paidbah ka jylla Meghalaya. Ha ka por ba phi long kum minister hapoh ka Congress government, hana ki ong ba phi fund ïa ka Ki ju ïarap pisa ki ong. Don ïa ban ong ba. To ha kaba ïadei bad kane, ha ka jingshisha nga dei ban pynshai naduh kine ki sngi ba la dep. Hynrei nga don shabar jong ka state, nga shu dang shu wan miet. Te na ka liang jong nga shu wan pynshai, nga kwah ban ïathuh ïa phi kum ki paralok jong ngi. Ngam don against ïano ïano. Ngam don kano kano ka jing against ïa ka political party lane ïa ka seng HNLC ruh. Point number one. And number two pat, kynmaw sha kawei ka dei, HNLC is a banned organization. Nga kwah ban ïathuh ïa phi kine ki jing allege, ki jingïathuh kum phi ong mynne kiba mih ha kine ki taïew ba la dep. Na ka liang jong nga, ngam ju tip kaei kaei ruh. Ngam ju don hi re kata, ngam ju sponsor re, ngam ju fund re. Bad ngam ju tip re kano kano ruh, but which is totally a false and a baseless allegation which made by them. Hooid, nga sngewthuh hi, nga burom, bad nga sngewthuh ïa ka sentiment jong ki opposition. But I regret to say that it is a baseless and false allegation. Ha ka por ba phi long kum minister hapoh ka Congress government, hana ki ong ba phi fund ïa ka Ki ju ïarap pisa ki ong. Don ïa ban ong ba. To ha kaba ïadei bad kane, ha ka jingshisha nga dei ban pynshai naduh kine ki sngi ba la dep. Hynrei nga don shabar jong ka state, nga shu dang shu wan miet. Te na ka liang jong nga shu wan pynshai, nga kwah ban ïathuh ïa phi kum ki paralok jong ngi. Ngam don against ïano ïano. Ngam don kano kano ka jing against ïa ka political party lane ïa ka seng HNLC ruh. Point number one. And number two pat, kynmaw sha kawei ka dei, HNLC is a banned organization. Nga kwah ban ïathuh ïa phi kine ki jing allege, ki jingïathuh kum phi ong mynne kiba mih ha kine ki taïew ba la dep. Na ka liang jong nga, ngam ju tip kaei kaei ruh. Ngam ju don hi re kata, ngam ju sponsor re, ngam ju fund re. Bad ngam ju tip re kano kano ruh, but which is totally a false and a baseless allegation which made by them. Hooid, nga sngewthuh hi, nga burom, bad nga sngewthuh ïa ka sentiment jong ki opposition. But I regret to say that it is a baseless and false allegation. It seemed that, but what should I say? It seemed the way how the statement come from some of the political party, it seemed politically motivated. But anyway, I have seen so many people want to spread negativity on me personally, but I'm not worried because my duty is to work for my people of the state, to promote, to develop the state into a greater height. That is my intention, and that is our focus as the whole government also. Will you take any action on this, like you said, baseless allegation? Don't worry, there will be a time, if necessary. But to listen for the banned organization, all this also, I think you know very well. So no legal action against them? We will see action, because suppose now I'm just informed, just like it's a banned organization. You know very well. Sometimes we should spread propaganda every here and every now and then, every here, every time. So that's the time to do for everything. We have to check, we have to justify, What type of issues, whether serious issues, whether issues we have to take, but we'll properly, don't worry on this. But I would like to inform and to express that it's a baseless allegation, which is nothing correct, it's all wrong. Now, since it is politically motivated to malign your image. It seems the way. So, will you file an FIR? Let me see. Because just thinking, I don't know who's behind, but maybe if I find who's behind, I may have to do so.